Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babahatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barek but pila banleg group ban kuli da ka education loan. Pila aruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu be kandai pra. Kahinyo Trip Integrated Territorial Organization hak hendai trik jembang Arajar Apulai kala IT de jing tho ho officer in charge jong Punusla Police Station kum ke jing bod dien halor ke jing sha set yap jong uba running nong kendri hak BSF hak mit santrik jembang Arajar Apulai hak snong mausun ka bahaw hapo ke Punusla Civil Subdivision hak jing ujor ka sengkala dawa ya katnat pulet makan pensitom ki sipai BSF kibran kiti hapo ki kendon jong ka an adin ka jing kenduk jungi ngila e bania keren bat kita ki longjeng ha ka ba kila penpau bat kila keduru yang i kum kaseng bangin nyai budin de nakaliang ke jongi ru kum bangil akular de ki nadu pasdang perbangia dolang ha ketu jingja nadu ka mit santarik de ngim klet bat ni lek mene melek keduk iki bat mentaru ngilawan sa ka police station ban budin ya ka FIR ka ba kila pha ha ketu keski de kali ketika FIR ke bang ka jingbudin ke jongi ang keseng ke kumang ngelai ba kila yo kem ya kitu ki laingut ki sipai bat ha din bangilayo iban ya syong bat i that OC jong kani ka Punusla Police Station ni skau kumen ha halor bang yo snow banakali ang jong i ipentip sang iba ka police station ka police department kala le ya ke badan kam bat kala trai borba ban penyo ya kata ka sensar hok ya kata ka jing tian besar hok ya kitu ki sipai di bala sim ya ka jingim jong tu pa niyo banyak kenduk ya uni in charge second in charge uba dan hang ni apa Punusla de ngiyo ya kata ka khubor ka ba ong ba ulak kit khia de kata ka jing kit khia ka jong u unsim nomor ba ya ke jingja ka baja ka tu ka sngi ka long ba u ki jingja ba long ba ya ka jat benriu kham tam la man la ka por kini BSF kila la thombor man la ki bordar de ndre ke baja ni mentangi kwa ba kan numja shu nang ni sakhmat bala da kanang don kanu nu jingja tingi kumki khon samla ka dap ka mensim ka ba snusi bat ka dap ka mensim ka ba ngin poi sakanu ka thong ru ka ba ngin thong ya ka sangama mo Andre ke ka banga ngamun ban ong hakani ka po kalong ba nakaliang jong ka police department ngai tip akan sa sikit khia bat kham tam ngi yo nya kendu i ki bahiang ba sam gi jong ka tu ka yeng ka ba jai ni ka incident ten re ngila yo lut ke ka jing batai ke jong ki ten re ya ke ka ba ka bahat na banta ka tu ka long yeng ngin sia le bat ngin sayat bat ngin sayai budin na banta ba in yo ya ka jing bisar ka ba hok bat kham tam in yo ya kata ka baha na banta dakila nakaliang jong sarkar kham tam kan yo ban ai daka kam ka jam ya itu ilong kumi kham tam ba in yo ban pit ya ka ya ki khon ki ti ya ka lawi ke jong ki